Khubor ka Batesi TV. Kiseng bhalang beper ki badan hapo ka Shatri jong ka North East Students Organization, ki bakantup ya ka Khasi Students Union, ka Jantia Students Union, ka Garo Students Union, ka Nyautrap National Youth Front, ka Ribhoi Youth Federation, ka Nyautrap Integrated Territorial Organization, ka Shillong Manipuri Students Union, ka Kuki Students Organization Shillong, ka Naga Students Union Shillong, ka Shillong Socio-Cultural Assamese Students Association, ka Mizo Students Union Shillong, ka Twipra Students Federation Shillong, ka Arunachal Students Union Shillong, ka Mara Students Organization, Barkalai Students Association, ha ka Khandai Trik Naiwieng Arhajar Arpulai, kila pelong da ka Jingaki ka Bajai, hapo ka Jingalam jong chairman uba Samuel B. Jirwang. Da ka ba syong kalan mengor hakmat udurmot jong usim Tirat Singh hamadan yaurang hab lain kra Shillong ban penpau ya ka jingsngau si bat ka jingsngau khonyo halo ka jingbamla jong ka sarkar India ban penkut no ya ka jingya snam ha ka Jylla Manipur ka balane mentala jan hnriu benai AA ka NESO kala pelong ya ka ni ka jingya ki habaro kinong ba jong ki Jylla ka than chete lam mi ngi ban pensngau shik tendang skor jong ka sarkar India Bakan tuklar lem, ya ka jinga snam ha ka Jylla Manipur. Bat ban penkut no, ya ka jinga kan at, ha pedang kijat benriu kuki, bat kijat benriu meitei. Kenang ba ka syongsuk syongsan, kan ban pai biang ha ka ni ka Jylla. Kalau sapriang start ka video ha ki social media ka ba pen i, ya ka jinga dia drop pelen-pelen, halenti ya kijat harut surong. Kumta ki pulit ka anti-narcotic task force, kelabut dien ba ban lap ya ka tenrai. Kakerwa na USP City uba Vivek Siem kala pentip baki pulit kila labdien ba kani ka jingja kadai hajan bimola kabadan haji Road. Kumta kila lek khandra ha sweepelin nani ha tham motor bat kila yo ban kem ya ka wei ka brio bat ha ka jing khandra ha yeng sa jongka ki pulit kila lab khnai pu artli ki tendong ki badan khandai point ari wei gram drug heroin san phuai ki tendong thali khalai tali ki senduk sabon ki bala penkre ban songi ki drugs bat ka wei ka mobile phone bat ka adhar card ka special cell jong ka tanat pulit ka East Khasi Hills District hakala asngi ublek la yok kem ya laingot ki snar nong nuti naga kan hun gang ki barang ti ban ra bor yakin nong nya trok ki bakit bat shalan ya ujhur Superintendent of Police City East Khasi Hills District uba Vivek Siem ha ukurwa bala phaj kilat Pyrthei Khubor la yathu hadin baki pulit kila yo jingtip bakadon ka wei ka kan hun gang ka ba penbie ya wei unong nya trok ban penbor ki trai ban thiet ya ujhur hakador ka batan Henry kira bor penban bat kidawa pisa badai ban siu da ka Google Pay Kilaingot ki bar Jylla ki manang mankan khasi tiak-tiak ki badai ru ki nong luti ki baju melian ban rak bor ki kali jong ki nong khai jhur naga Jylla Meghalaya haka jan mi jong kan riutrik mentau benai Naiwieng kilangat haka shrip jong ki pulin halo ka jing syak kem no jong ki te ki nong rak bor ki seng jong ki nong khai jhur ba per ki la mi shakmat na ka benta ban ajing ero ya ka tanat pulin ki bala tre shitam hadu ban yo ban kem ya ki te ki brio ki badan keti Kasora Academy Higher Secondary School kala pelong ya ka jingar ke ya ka sngiburon ya ki kmi ki pa ni ka parents day ha ka nyautrik Naiwieng hajar arpulai ha ka ni ka sngi ka menteri sarkar ka Dr. Ampri Lingdo kalawan management kum ka kongsan ha rengkat ka jingar don lang jong MLA ka sora uba given million bar kum juru ki wei pat ki bala sha khot sngob ha nalor ka jing don lang jong ki kmi ki pa bar ki khna school Lakran company syapang ketika school da principal ubabu one step diengdo ubadai ro nong seng jong ka school. Kidan hadu praspa khat samgut ki samla puli ki bla syak penkut buram haka third convocation jong ka William Carey University Meghalaya kabala long haka pratrik Naiwieng hajar arpulai. Kini kenthop ki samla puli ki bala pendep yak jing puli haka PhD, postgraduate, undergraduate bat haka postgraduate diploma. Hakini ke jingput kuburam yakini ki samla puli la sakhilang da menteri jakatnat puli puthi ka sarkar Jylla urakam isangma ubala longru kum ukongsan da ka jingthmu banwan ra ya ka jingkhu jing suba hapo gnang ki thau ka Khasi Hills Autonomous District Council lingba ka pilot project jong ka solid waste management cell menta ka sngi ka khandai trik Naiwieng kila bu yang mau nongrim na ka benta ban snano ya ka resource recovery center ha mau lai mau ro Hakini ke juk sngi UCM ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sing siem ula ple pat ba ya ka food fest jong ka ni ka school Mauro Secondary School
Urikman momen ubalong State President jangka BJP Meghalaya State Union uladan mentah Delhi ban yakendu ikinong yalam bah klidu jangka BJP ban panjing majur yaki kerteng ke ban Naiwieng hak election Lok Sabha kaban Shillong House nem arhajar arpusau. Hak jinga keren bakla Pyrthei Khubor unong yalam jangka BJP uba AL hek ubalong ru menteri ka sarkar Jylla ulaong baki dan lai teli ki kerteng kentup ru yu ki balapa kum ki kertong ki ban Naiwieng hak election Lok Sabha. Menteri Sarkar bapet ya katanat ridok ka hapok ka Jylla uba AL heng ulapan pau baki kwa ban yo ya ka sarkar ka ban lan niki kam bamsap bampong hapok ka Jylla Meghalaya. Haba keren cikla Pyrthei Khubor halo ka jingsha kan not 330 jangkat har construction company. Ha ka bayadai baka jingsna surok ha West Janta Hills. Uba AL heng ulaong ba da ka jinglap RTI ka don ya kisaki sabut. Amtang ka sarkar kami henry ka sarkar Jylla ru kan hab an pensitom lada lap shisha baki don keti. Menteri Rangba ka Telangana Uchandra Shekhar Rao rengkat ka yang ka Sem Jong U kidan ya ka jingdan jing em ka bahadu Sanpupra poin knai puk ar klur tingka. Henry tam ka ka kali ru kimdan. Kani ka longkat kum ka affidavit ka bawla pen I hakapor baw thep kerteng kum ukertong manyakun hak assembly election. Urau dei ru klidu jang ka seng Bharat Rashtriya Samithi bad ukam baw dei nongram mereka we ka cakarap ru umdan. Kidan lai spa lai pusangut ki brio ki balapalat ya ka shispa asnam karta hak Sri Ganganagar district ki banya shimenta hak jinga thap vote hak election assembly ka banlong hak alpusantri Naiwieng ha Rajasthan. Na pedang kini ubat tementam udai baladon shispa alpusau asnam karta. Kini ki lai spa lai pusangut kini shimenta hak jinga thap vote hak in rio tadi ki constituency ki bahap hapo ka district. Laki 8,000 san spa lai pusangut ki kertong ki banya kun hak election assembly ka banlong Madhya Pradesh. Nyospa ar penyongut kidi ki he saipan neki crorepati. Aspa an rupsan mut ki kertong kidi badan ya ka jingdan jing em ka basan klor tingka. Arspa san phongut kidi ki badan ar haduk lai klor tingka. San spa an riungut kidi ki badan san phaulak haduk ar klor tingka. Hendriuspa prapulai ngut kidi ki badan shipau haduk san phaulak tingka. Bat praspa lai phongut kidi ki badan tang hapo shiphaulak tingka. Na kini ki he saipan aspa lai phongut kidai ki kertong jong ka seng BJP aspa lai phongut kidai na ka seng Congress hendriu phundungut na ka seng AAP barki weipan urang ba obala lai phundai snam karta la sha kem hakti ki pulet na ying sa jong u na medabat kajaka ka bola sa khat nyau snam ha ka kerteng ka bathamai udai bala penyap ya wei nong krong pat da ka jingarap jong ki bah yang asam kila penyo ya u ya ka certificate ban penshisha bola yam bar kila yo ru prapho lak tengka ka insurance hadien bakla pentikna bola yam henry kham hadien palalap baudang im bar ulasa shaka wei per kajaka bat ya ka kerteng ru ula penkala u Anil Singh Chaudhary mentau dang don hakti jong ki pulen ladan ki bafun shik pulet jong ka Kerala ban pentip baladan babu bom haskitriat jong ka Kerala Masin yo jakatega jingtep ki pulit pelit bom harengkat ki ksau sma klalik bud syakatega jaka banwan hendrei kim lap AA. Kam hadian bakla tokit benya lalap penban ba ubrio ba fur syaki udai badan jingduna hakabor perkhan. Kumba aspa ngut kinong trei kenthei ki batrei kum kinong trei kontrak haka emergency helpline ha Uttar Pradesh kla sha pengat haki kendon an nambar ba ka jinga kan an ka balami halakno. Kita kinong trei kila pelong jinga ki na ka benta bandawa ban penkiu ya katulap jongki bat ban pentikna baka kam jongki kalong ka baskem la keno bakla penwit ya kaya ke yang jiki pat ba bat kala penken ya ki kendon an kaladan ke jinga bakla Kylleng medyam hakawi ka hospital private ha Kerala ha Kottayam district hakaba ki bah yang sem kala lech hospital ban shim ya ka medyam jong ka temen ka ba prapu prasnam karta henry kala kendit ban lam badai penban da ka medyam jong ka wei pat ka brio Kam hadian ki bor hospital ki la pentim bakla kum ai bakla shiki weipat ya kata ka medyam bar haba ki persang manwat biang kila lap ba ya kata ka medyam ladap bantang kala mi ke jingan ya ka bajur ha kata ka hospital bar kam hadian ki pulit kilawan ban poi ha kata ka jaka kadi ka shipai ka baslur ka badang arfu arsnam karta ka balai kundo ya bar ki hamas ha kata ka por Henry minta kala yap no na kada ko jingsha dung yam ha wei ukna bakan rusnam ha kapor bakadang yat pahara ha Jerusalem ubadung yap kensan ude ukna Palestine ubasa ha ketan petwir Palestine ha Jerusalem Henry kham hadien ke shipai kala set yap no yo ke Israel Defense Forces kala pen ipat ba ikitiar ki baka yok kurum na ki Hamas ha kapor baki herthma kensan ya ke Israel ha ka nyautrik urisau mentau snam Kishipa Israel klapen ipat ba ya kini kitiar thama lingba ka video.
Kini kitiar ki kentum 1000 sauspa khnai phulai tali ki hand grenade, nyospa rupau tali ki RPG, sauspa arpnyau tali ki explosive belt, laispa nyopsan tali ki sulai, but shispa rutali ki rocket but ki missile. Kanas kaban Amerika kabalayo mi na Gaza klapen pau shaka Pyrthei ya ka jingso asat baka jingkordit hakapor baka dangdon ha Gaza. Kani kanas kadai ka Emily kalahan kalai thu mamaka baka kenhun kelajan yap tangan namar ka jingkerdu bam baka jingkerdu kala pentip baki don bun gut ki kena ki bala mensau ndri dan dawai ban sumar yaki kala ong baki pajba ki sak khapnya ka kambyang ka jakalet bar kambyang bat ki dawai ru dan shu ban ajing sumar yaki Ishipa Israel menta kala kerta werlot yaki ketem jongki Hamas ha Gaza ya kani lai thu do menteri ketanat yadari ke Israel uyo Afgalan ban menta kidang persang ban rung syapok kendau ni tunnel ban penprai yaki jakari jongki leno Hamas ke Israel kelakam bakala yo ban penyam yo commander jongki Hamas uba pet yaki tiar thama kishipai Israel kishem jing ban penprai yak tempo kendau jongki Hamas namarba kidai ki badan haki benta bakidon ki school baki hospital Menteri Rang Baadu ke Portugal, Antonio Costa, la resign no nakakam Jong-u, tang hadin kendiat kenta, hadin bau Chief of Staff Jong-u, ula syakem na kebenta bentok kit halo kejing kena bamsam, haka bayadai bakal lithium but hydrogen project. La kena bau Costa ru dan bentalang haka tup jong ke basyak kena bamsam. Kishipa Israel kelakem ya kawe kenong Tremont ngobha kabade kenong Palestine. Kala syakem na West Bank bala kena, bakadai ke bapenshin, yaki kam ya snam, but ikam lekno. Hendrai ke kemejong ka kala kentan yakni ke jingkeno pat kala ong bakate ke bar syurai thok na manu haka Instagram jongka kate ke bala syakam kade ke ahet tamini ke badang arpo asnam karta kade ke bapau bah West Bank namar bah hakapor bakadang khandrus nam karta kala thap ya worship Israel ubalai ban khandra haki yeng sa briu haka snong jongka arp khandai wet ke briu kala yam bat palat lai lang ngun ki haban pet kra na yeng sa jongki namar ka jingslai ka bajur ha Somalia yakni rapentip da ka National Disaster Management Authority jong kate kari kajing slay ha Somalia kade nakada ko jingjur slap palan bat kiri ki mamarjan kum ka Kenya bat ka Ethiopia ru kla shakta bha nakada ko jingjur slam President ka United States Joe Biden ulapen bana ba ka US kanyaram laispa arpo million US dollar yeki tiar thma ban pha Israel bat kan pha ru yo spice family gliding bomb assemblies ubade ubom Ubaka India ka pendankam hakapor baka penpra yaki ketem jong kileno Jayesh A Mohammed ani ka JEM haka arpundu trik urempang arhajar khat khandai ha Khyber Pakhtunkhwa province jong ka Pakistan Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentakasngi Khublei